Nakamtaki video hakeleng ka pertai. Subscribe yu upalait napang. But like share ya ki video jong kaneka channel. Misak mat keren umdai bansu komen bisni. Tada pikwa banya debate banya taniru nakaleng ka jonga ngalong bala penkre banya tani bapi. Te sa penkre kalampung bu ka jaka ngene tani hakmat ki media bat hakmat ki padba. Lada pipe cakap ka video ro banam sungo namar ba pila komen sisa bat ki padba ro kilak man saki ya kaneka post sampai kaneka post kepala post apo YouTube community post pilak man saki maulah komen sisa. Hello bro ki baju kersan bahaya ki video ki jonga anak por sport te anak kalian ka jonga ngaklem yo lat ban penmi bahaya ki video namar banga bunkam te parlok panam sngo ho nyadan sibun ki mat ki benta ki bangadai ban keren ki bangadai ban pelat hakaneka YouTube channel ka jonga ndai namar banga bunkam ngaklem yo lat ban pelat te ngansa pelat ya ki video ki basyong ni le se la shai la ne la sisni la ne hakan no gasni ka banga like por te parlok watnom ya setu bakla sepang kaneka YouTube channel ka jonga na kalian ka jonga ngaklem mutsneu habang asna ya kaneka YouTube channel ndrai kaneka YouTube channel kalong ban wanra jingsai sepiki padba ban ai ki jingtep ban ai ki jinghikai ya ki jingtentu te na kalian ka jonga ngaklem sna ya kaneka YouTube channel nakamta kito ki breu ki balas ngo start kito ki breu ki balas ngo sempang yalde ndre ngasna nakamta ki padba ki badang donkam ya ki nong pensai ya ki nong ajing tip te nakalin ka jonga ngasna nakamta ki padba ki badang long ki badang beat ken mdei banga sna video nakamta kito ki breu ki bala start ki balas ngo back ba kila start dan kam sure kinong pensai kinong ajing tip te parlok nakale ka jonga ngap deng kelut cepi baro hakane ka YouTube channel ka jonga lada pi wa ban page ki video to page ngap deng kelut cepi baro ngam khang re to ya page lada pi ko ban page andre ngan suong ya kito ki breu ki ba bisni ki ba jumelin ban komen laki ketin si ketin sang ki ba jumelin ban komen snew ki ba jumelin ban kentho klem nong rim klem syong ni akan tu ki ba kim dai ban komen laki ketin si ketin sang ban su kentho klem nong rim breu na kalian ka jonga ngam ngomong ngam thut ka jing komen ka jongpi la dei banga thut la dei banga somong na kalian ka jonga ngalale laki kam bat ngam nut sure ban mi padba kumne ngam nut sure ban penmi video dai na kalian ka jonga ngam somong ngam thut ngam soleran ya ki jing komen ki jongpi dai ngasi kentu pa menta kala dai ka juksai to ya komen to ya keren laki kentin ki badon akwar kai omdei ban su le kum ka jugdum umdei ban su le reudum menta kala dei ka juksai te to long ki bro ki basta to long ki bro ki basyam phang ki wadu that ya ka jingbi ke jungpi namar ito ki bro ki ba komen na ki ketin si ketin sang ki ba su nang tang ban komen bisni ban kentho ya ki wayam klem ki kentin ki ba syong ni andre ki kentho madai tang ban yu pentroin de tang ban yu pentroin kenang ba manga ngan sangi no ya kena ka kam le YouTube kidon ki bro ki ba long ta re na kalen ka jonga ngam so la ra ken tho ru ngam so re nga sukhen ya kito ki bro ki ba keren dari kitin sikin sang ki ba keren dari kitin ki ba klemakor ki ba ken tho
lai pujat na kalian ka jonga nga khen ba ki dei ki bru ki bom biang ka jengmut jeng perkhat ki dei ki bru ki ba thli jabing ki dei ki bru ki ba bi pada ki dei ki bru ki ba start te kim dei kin ban that te ka jingbit la de ki bru ki ba shu komen na ki tin sang ki dei tang ki ba bit te pada kim dei ki ba bit bale ha ka juk sai ki komen na ki tin sang te ngan shu ong ba wat ju khot ya ka jingjot lane ya ka jingya namar kane kalong ka pama hoat na kalen ka jonga ngam snow ngam snomo lada ngade banga somong nga so thut na kalen ka jonga ngalale dagi kam re na kalen ka jonga ngam snow te ngan sukentu ya phi ba wat ju khot ya ka jingjot lane ya ka jingya namar lada phi ya kandu pat ki bro ki basneu em phi su komen made dagi tin sang phi komen klama kor ya ubreu te ya phi un le dakakam un IFIR un le dakikam ki ba shirkhain persa ya phi ki non komen klama kor hoi na kalian ka jong phi le se phim tip ba tang ban komen phin poi thanat la ne phin poi pato re kane kalong ka jingsha ba na kalian ka jong aru da ngakwa ya phi ngala ban tip ya ka address ka jaga song jaga sa ka jong phi da ka ba ngapet ya ka account ka jong phi da ka ba ngapet ya ka account ka jong phi na kalian ka jong nga tip ya ka jaga song jaga sa lada ngadei ubru basneu em ngala ban ai pulit lane ngala ban le da kino hikam persya ya phi ki non komen klemakor ki non komen sneu reina kalian ka jonga pat ngasken tu ba tolong ki bro ki ba donakor namar ba lada phia kandu bat ki we ki ba sneu de pinsa ngat ka jingjot kai takadau ong ya phi wat du khot ya ka jingjot lane ya ka jingya tolong ki bro ki ba start ki ba sian haba pm ha kane ka juksai marmata ka perthai start la te ban tip ya ka jaga song jaga sa ka jong phi ta ka basu trak ya ka account ka jong phi te wat du malin ban le ban komen klemakor ban kren ki tin sik tin sa namar kalian jo ka an kamsa hoat kadon ka right to freedom of speech and expression hapo ka article 19(1)(a) re na kalian jo ka constitution jo ka India ka klem kadau ba phinya kren kadamon phinya timsi timsang phinya kren klemakor phinya kan tho klemakor ya kibro ka klem ko gumta te parlok wat nom ya sngaw habang apen i kumne namar kalian ka jongaru ngam sngaw ngam so mong ya ki jingkomen ki jongphi re kine ki kentin ki jonga ki long tang ki jingkentu te dang mene ngapet ya ka community post ka jonga hapo YouTube nga siam we bro u klem komen tensi inrai ulakan tho yang te mentang ngan supen pau jaj bangala keren sepang kane kamat habang post ya kane ka post ka jonga hapo YouTube community post te na kalian ka jong utau bro wong kumno apo une ubru ba komen ukerteng u bantai lang nongrung udon ru ukut 601 te uang ya kane ka push ka bang push uang good job BJP naikran bi tre mami o uang naikran bi tre mafi
da pikwa bantip company wan ngan batai manga te nakaling ka jonga ngala jubab yu ngalong haba uang wan ngan batai api te kwa wan batai nga te nakaling ka jonga ngajubab ngong penkre ka lempung nyatai ni kumno ngakren bi chapi ngong ayu kontak nomor jopi ngong kumta haba uang naik kren bit nakaling ka jonga ngaklem kren bit ngakren ya ke kebangatip ngakren ya ke kebanga don kaman kren ngakren ya ki jingsha ngaklem kren bit te uang naik kren bit uang naik kren bit re mapi da pikwa bantip company wan ngan batai manga uang kumta te nakaling ka jonga ngahap jubab kumne penkre ka lempung nyatai ni kumno ngakren bi chapi ngong ai u kontak nomor jopi te hadin une u bantai lang nong room u reply biang nga uang ngam nget chapi ne ngan nget yakan niu uang wat muslim menta marsiteng ki support ya kawaf mar yakane kapus nga push phang kawaf te uang kumne ken kembang ala ya tu pi menta uang ngan nge chapi ne ngan nge chakan niu wat muslim menta marsiteng ki support ya kawaf te mangapat nga jubab yang kenyu ngaong wat junge lada memon ban nge ngaong kumta ngala kren kham khor mene ha fast reply nga klem kren kham khor nga klem panmi ka kantin me re habau la kren bisni balate na kleng ka jongang nga happy ban kren kham khor te ngala jubab kham khor ngalong wat jungit lada memon ban nge te ngaong susu kumne lada menut ban ya dibit penkre ka lempung nginya tai ni hakmat ki media bat hakmat ki paiba nakaleng ka jonga ada udai sisa tau bru bastat basyamphang te wat ju melin ken bansu komen bisni kumne lada pidai sisa utau bru bala not banyak tani re mi chalempung ngina tani hakmat ki media bat hakmat ki paiba nakaleng ka jonga ngapan kre ngalong balapan kre te parlok ngasu kentu ya pi ki nompek cekane ka YouTube channel ka jonga nakaleng ka jonga ngaklem musnur re ngakwa ban wanra ya ki jingsai ya ki jingsisa bat ngakwa ruban ai ki jingkai ki jingsneng ki jingkentu te wat juya sutu bakla nakaleng ka jonga klem musnure haba ngasnai kane ka YouTube channel ka jonga re haba ki don ki breu ki ba kren bisni de jad bangla kren saphang kane ka benta ngahapi ban panpau kumne te nakaleng ka jonga nga kentu ya une u bantai lang nong rum ba tada u desha utau breu u ba syamphang umdai ken bansu komen bisni yaki we lada pikwa ban kren kumanga ban prinsai sepat te mi sakmat kren umdai ken bansu komen bisni lada pikwa bannya dibit bannya taniru nakaleng ka jonga ngalong bala penkre bannya tani bapi te sa penkre ka lempung bu ka jaka ngine tani hakmat ki media bat hakmat ki padba nakaleng ka jonga nga long bala penkre bannya tani nakamta kaneka waf ax
namar komen ben yang habang keren sepakan ka waf aks kemerdekaan joki muslim hak bakah sorkar India kala pentrot bor ya kan ka nakal liang ka jonga klem keren bakane ka kan long ka bakta ya ngi kibru ka don hakane ka jala meklaya rei nga su bu ka title kum tu hato kane ka kan kata nem ka jala meklaya te nakali nga jonga nga klem keren bakane ka kan kata ya ka jala meklaya rei ngaong bakane ka waf aks kam don kan cingta ya ka jala meklaya namar ha ka jala meklaya kam don yaki waf but te ladat ka don yaki waf but ru hangne ha jala meklaya kane ka waf aks kanom long ka baklan bat kane ka waf aks ka long ru ka kaban pentulot ya kirkom penyakam joki muslim long ban pentulot ya ki jingle dan bor ki muslim te umdei kane ka bakalong ka ke basniu kane ka kamlong ka basniu haka jing tip ke jonga kan kane ka kamlong ka basniu mar ka kwa ban pentulot no ya ki jingle dan bor ki jing sensar ki muslim nama ki muslim ki don ya ki waf bot bat ki don ru ya ka we ka Islam trekam ka bahe kata ka center waf council te perlok wat nom ya komen kulmar wat nom ya sotu kulmar lada pikwa mentip dia ki jingsha pangkane ka waf aks ngam haban klik ya ki link ke bang abu hapu description bat ngan sapis ru hapu komen sepang kane ka jingbatai ka jonga ya ka ne ka waf aks bat kane ka waf aks kanom kata re ya ka jala meklaya nama ka jala meklaya kam don ki waf but mangi ngidon laki jong ki jinget ngidon ki balong niam Kristen ki balong niam Hindu ki balong niam Khasi ki balong niam Sikh ki don ru ki muslim te watla ki muslim ki don hakane ka jala meklaya rei haka jintip ka jonga kim don ki waf but hakane ka jala meklaya hoit la ki don ru ki waf but hakane ka jala meklaya ki long ki batrat bat nakaleng jong ka sorkar India ka kwa ban dakhol lani ka kwa ban pentelot ya ki muslim ya ki rukom penyakam ki muslim te parlok wana me setting sepangkane ka waf aks but ngan suong ya ne bantai lang nongrum lada pipe cakane ka video ro wana sungo namar ba phila komen sisa bat ki pat baru kila ban saki ya kane ka post sampai cakane ka post kepala post apo YouTube community post pila bat saki baulah komen sisa haba komen te nakaleng ka jongaru habang anang keren sepangkane kabenta te ngahaban penpau te wana so lada pi kwa banyak tani bat ngaru penkre ka lempung nakaleng ka jonga ngalong kala penkre banyak tani bat pi te parlok kuble hibun ba pila pe jakane ka video to blai un don lem darkan pi bat un ai pi jak met ka phat ka ko ka bkhie ba phin la ban driver kata bat ba phin la ban le yaki kam ki ba shadle man kasni te perlok kuble hibun kuble sajarngu nyen saya siam yang haki bebat ki video